Shubor nakaslem jong unongsan Hima. President ka Voice of the People Party uba Ardent milabasayamot but Dr. Rusivan Shangpliang uba de udakot ka media cell jong ka VPP mentakasngi kilapha daga jing ujor Shasadar Police Station persya ya UMDC Barim ka Umsning constituency uba Don Kupar Sumer halor ka jing Kynnoh ba uba Ardent ule eki kam Bamsap hakipor ba udanglong kum UCM ka KHADC kabalapan mi hakawe na kirensan ay khobor hapo YouTube. Haki FIR loong bakani ka jing Kynnoh ya President ka seng kalong ka Bomday bat ka babakla. Uba Ardent uloong bakum kini ka jing Kynnoh hakmat ki pat ba kilong ki ba pencak buram bat penleran ya ubalong kum UMLA bat kani ka jing Kynnoh kalong ka bapenbut nam sniu. Hakini ki artali ki jing ujor ladawa badai ban pengat haki kendon an hapo ka section South Park khandai po khandai bat kiwe ki kendon jong ka Indian Penal Code. Kumju ru kila kerpat ru ya katanat pulin bakan shim kya hakabede bakane khnang ba uba Kynnoh Bomday un pen I ya kicing shisha.